thmu ki arngut ban shalan be an yo ganja kala shupulom no kabadai hadin baki arngut kat badang man pai na shilong lingba ka wei ka tata sumo kabadan yu number ML10 di San Henry Prasau ban hian shakatha nyongpo kila shakem no ha ki Pulit ka Ri Bhoi kani ka jingyo kem ki Pulit ya ki tei ki arngut bla suba bagi don kti ha ka ba shalan be an ya Ganja ka dei hadin bala a jingtep da ka KSU North Khasi Hills Unit ha ka ba ki Pulit ka Ri Bhoi kila pen up shrip ya ki tei ki arngut ha ka surok ba National Highway 6 ba hab ha ki benta ka tro ha ka than sning kini ki arngut ki bala yo kem de ki Pulit la tip kerteng u Bobby Star Karbani arpulai snem kerta uba syang basa ha ka shnang paham siem bat uwei pat la tip kerteng u Patrick Lingdo lai pulai snem ka kerta na ka shnang mauro ki Pulit ka Ri Bhoi ha ka jingyo pan ya ka te ka tata sumo kila pelong ya ka jing talasi na ki te ki arngun ha ka ba na ka pla jong u Bobby Star Karbani ki Pulit kila yo ban kurup hado riu penriu song Ganja bat la don ka jingkhia hado lai kilo ha ka ba la keno bagi thmu ban penya yo ni u Ganja shakatha nyongpo na lor kani ka jingyo kurup yo Ganja na ka liang ki Pulit ka Ri Bhoi kila kemno yo u Bobby Star Karbani bat u parlok jong u ka badai halor kani ka jingyo kurup Ganja bat kila pengat ru ya ki kat kum ka kendon jong ka narcotic drug and psychotropic substance NDPS Act 1985 pantip banya halor kani ka jingyo kurup Ganja ka jing toket ya kini ki arngut ru ka dangya chakrang ज्यादा वेट नहीं है ऐसे भी अलग अलग वेट करना होगा स्केल का